Hagajing lagai Champion League quarter final first leg haringkat kajing apa hara ka baklan ba habaro artri ginong ba bala pelong ya kajing lagai quarter final jong ka Champion League kata hanong ba France bat kumjuru hanong ba Spain hadin balayo ya ka kubor berngem jong ka Kynhun leno ISIS. Hagajing lagai quarter final haprenga Atletico Madrid Brescia ika Dortmund bat gani kadai ka home game jong ka Atletico Madrid. Haba pai siya ka jing lagai ka Atletico Madrid kalayo bat penkijar ningkong tangah ka minit ke basau lengba Rodrigo de Paul. Pada haga minit ke balai PUR ka Atletico Madrid kalayo biang mentap ya ka gol ka baar lengba Samuel Lino. Badia ka bol lai rapen bu da Greizman. Badai le bagi ni ki ar gol ka Atletico Madrid katam haga kela step da ar lanot. Haba pai pat siya ka kelamit haba sedang jong ka kelamit baro ar teli Kynhun ki klemla bat penkijar. Henry day ha kabinet ka ba prop away ka Dortmund kalayo bantap ya ka shigol ka jongka ha ka jingle kai lengbau halar bad hadu bukut ka jingle kai ka Atletico Madrid kalala bat lim ya ka Dortmund da arla ka way ha ka jingle kai quarter final first leg agawai par ka jingle kai quarter final first leg ha preng ka PSG Brescia ka Barcelona. Pada haga ni jingle kai quarter final jong kini ki ardali Kynhun lawan ban Sakiru bad urang ele kai ba penanam jong kari Brazil Ronaldinho ubreru urang ele kai barim jong ka Barcelona bad kumjuru ka PSG. Haba pai siya ni jingle kai ka Barcelona kalayo bat kijar nengkong haga minit ka balai penyo lengba Raphinha bal lengba ni ka shigol ka Barcelona ka tam haga kela step ai weilanon. Henry day tang hadin lai minit balas dang ka kelamin kata ha ka minit ka basau peupra ka PSG ka layo ban tap ka gol pani khai lengbau Dembele batang hadin ar minit kata ha ka minit ka basan peu ka PSG ka layo biang ban tap ka gol pentam lengbau Vitinha. Henry ha ka minit ka ban riu peu ar ka Barcelona ka layo ban tap ka gol pani khai lengbau Raphinha bat ka ni ka dei ru ka gol ka ba ar ka jong o ha ka ni ka jingle kai. Pada haga minit ke bah nyau ke Barcelona ke layo biang ban tap ya ke gol pentam lengbau Christensen. Badai le magan ke gol la pelong ya ke Barcelona bahkan la bat Liem ya ke Kynhun Mbappe ke PSG dan laila ar haga jingle kai quarter final first leg syabat na Ïing.